Shubor nakaslem jong unongsan Hima. MLA kanot Shillong uba Adelbert nongrum hanigasngi ulapun pau ke jinglingo e jing pendip light Khah ha constituency kababu jing e ke ying kisam ha ke benta baro habakran bagi nong thok khobor uba Adelbert ulabu Jingkylli Balei kani ke jing penthut e ka imlang ka salang da ke jing pendip light khari bat teng baro shisngi bat don ru kapor ba menmiet ru kalip kai kadaw ba pendip light kumni kabakta ya baro khamtam mi ki khna school ki brangdan ha jing tho e examen jongki ulabu Jingkylli Uba Adelbert ule thu mana kalyang jong u haniga sngi ula wa jingtep bat phone ni Myntri Balei pet ya katanat Bording uba med ba lingdo bat pharu daga jing tho lingba ka email ban kentu ya katanat lingba ki officer bat kiwe ki batrei bakin le ek badan kam ulong bakum kinong shong ki don ka hok ban kali namar ki la siu hok ya ka khajna ka bagi de ban siu ula bu Jingkylli da ka baong la kani ka jing pendep light ka dei tang ha constituency jong u ne baro shijala Lada kadai tang ha constituency jong u Balei bat ke ka daw bagi pendip ki badai ban shim ni jingkit khle ki di ban le ek badan kam ulo kentu ka tanat ban pet bat penbiang mardor namar kwa bagi pat ba kin ma de ka jing e ulong bagi di ban shim ka jingkit khle la ki dei ki badan ha shukiru kentu Myntri ka tanat Bording ban pet ya ka jing e ka bagi pat ba ki man Khubri po ni fiki para press media person naka electronics bat kunjo naka printing kumuway na prem ki responsible representative para jo por kum local MLA jong 17 North Long constituency ngako ang pao yang ni ka issue ka pertinent issue ka ba hadu manta kum gajala ina haman ma khapta ma bide ba problem jong ka power disruption Balei ni ijing pen dik penthut yakim lang kasalang lemba ka jing lip light khari hateng boro sipang men ru untip ke daw ke exact reason ngane thu ipi mata singa yo apne current but honorable Prime Minister Bamen Ba Lindo lemba ka phone but kumjok la yo ban pha lemba ka email ya ka presentation ka jonga ya ka bangit scam and kentu ya ka department lemba kita ki responsible person, be it the officers, be it the engineers. Ngako apan kali ini problem ibarat kani ka basic necessity jong way jong ka way nong song sino ngidon hok ban yo namar balik yak tun deb hok ban si hok ka khajna namar thadaw ngabu ka Jingkylli Balei bagani ka power disruption lagadai tang po constituency jonga negadai shikui we ki constituency negadai se boro ko we ki jala lagadai tang constituency jonga haban bu ko Jingkylli why who's responsible for this whoever responsible they are supposed to be fixed responsible amar tada wa ketu bana kerpa lembai honorable Prime Minister Soba Shimkhya yakni ka issue but address immediately namar game kwa bani ibu nak shong shinong ken suffer ken mat ya jinge ngam ko kan tho ni ga bat shimru ni ga kabu maybe don ki concerned person ki bra nak shugi ha department maybe can perform kat kum ka responsibility ka bala pensya taki ni yo kimon makin try ka kam ne maybe you can learn kata capacity, prove yourself. Ashim ini ga lan ne upor ban kitu saisian ya the honorable Prime Minister Soba Shimkhya kindly take it on serious concern about these pertinent issues facing by general public, not only my constituency, maybe the state as a whole. Tiny contain, I Kublai Shibon.